Hynnin ka sngi ka la don ka jingïatyngkhuh hapdeng u Myntri kam poi ïing ka sorkar jylla, u James K Sangma, pyrshah ki nongthoh kot khubor ha Meghalaya Secretariat. Katei ka jingjia ka la jia hadien ba ki nongthoh kot khubor ki la ap la slem ha khmat ka kamra jong u na ka bynta ban ïoh ban ïakren halor ki jinglong jingman khyndiat sngi ba la dep ha ka jylla lem bad shibun kiwei pat ki mat. Hynrei u Myntri um shym la treh satia ban ïakynduh. Dei ha ka por 5 shiteng janmiet haba u Myntri u la mih na ka kamra bad haba ki nongthoh kot khubor ki la khublei kti, ka liang jong u Myntri ruh u la pynphai da kaba khublei kti ka liang bad ki. Hynrei haba ki la kylli jingkylli, u Myntri um shym la jubab satia bad u la ïaid beit shakhmat. Bad ha katei ka por haba uwei na ki nongthoh kot khubor, u kham rangbah, u EM Jones jong ka Shillong Times, u la bat ïa u na ka bynta ban ïakren shuwa shipor. Dei ha katei ka por ba ka la mih ka jingïakynad ha kaba u Myntri u la kren da ki ktien kiba khor ïa utei u nongthoh kot khubor. Happy New Year. Hi, hi, Happy New Year. Sir, please, just 5 minutes. No, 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 no. Sir, please. Come on. Sir, please. What are you doing? No, no, no. I'm not vlogging. I'm not vlogging. What the hell you are thinking about you? Who are you? Ask you some question. What is the problem? I wanted to ask you some question. What is the problem? You, no, no. The way you behave, I have to behave. What is the problem? There is no problem. You said I blocked you. Yeah. So what is the problem? If I am blocking you, have your guts. What is the problem? Guts. Please. No, no. You have your guts. You have a problem. Please, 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 please. You have a problem. I am telling you, I have not blocked you. I have not. Please, please, please.